Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, hinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but hila ban legu ban kuli da ke education loan. Hila ruban sekolah number kendai nyo saw san riu pranot. Lani kendai pran riu laisan, ar riu be kendai pra. The Voice of the People's Party is Jantia Hills, Lingbao Organizing Secretary, Uba Dame Wanhi El Rambai, Ulakuntu Yaka Meghalaya State Pollution Control Board, Bakamde Ben Pedang Yaka Public Hearing, Kabala Pinkenria Namadan Ball Sha Community Hall, Jongka Karkhana Top Sem, Tangskai East, Jantia Hills District, Namarba Kade Kabala Shulia Sopsop, Hakabaki Pajbaki Bapersha, Kimshim La Yolat Bapisngau Yakino Gijing Ajing Mun. Union ng alam sa party ula penramjur ki Borsen Shah jong ka East Jantia Hills ka Meghalaya State Pollution Control Board yaki nong panya jong ka Meghalaya Cement Limited but yaki bor pulen halo ka jing thambor yaki pajba haka public hearing ka balalong haka arp south rig unailar ar hajar apulai nakaliang jongi kum ka Voice of People Party ilayo ya ka jiujor nakaway na ka singsamla ka badon hang ni hapo snong waijer ti ngila yarai na ka way ka jumut banle esimenta halor kani ka jing ud jing nam jong ipajba ka bakili yaman ti ka ba panlengo bat ka ba penskeusi yangi kum kinong elam jong ka party ban yo I kani ka jingjia ka ba jia mentag ski ni hapo tangskai ha ka ba ngila wan ban ya ajimut kat kum ka jing khot ka ba gila penbana gi kot bor ban ya ajimut haji ide ba kani ka jing penhe ya kani ka simen bat ka klika plan jongki tenang ilawan ngilapan ban baki lakhang lenti deki pulit te ngala persang ban yekren bat ki pulit te ngila yo rung sepo te habang ngila yo rung sepo ngila I bakani ka public hearing kala jan sedang hamar bakani ka public hearing kala jan sedang kini ki pai nong snong ki bagantuk ye ka chirpi thang sky bat wa ejer te kila yami pai ba hanta kala don kani ka ji kulmar ka syukai ba ngila ka ba ngim ko berkat bakan jia haba kini ki nongelam jong ka district administration ki don hangto ka police department ka don hangto ndrei ka I ka ba I phlam ta ski ka long ba la shu bom la shu tit la shu ai tier gas baik dumdam ki paj ba klem da ai kanu ka warning klem da ai kanu kata ka jing maham kenapa ki paj ba kinia pral ni ha kanu ka komro ti kat ba ngidang ye don hangto habadan ba kalaya ka tu ka jing pen pra te kala pulom hangto ti ka ba si kini ki district administration but kini ki company kila ya sikawai pat ka jaka ka bakila de penkre ne ti bahkan ukur kom ki ong apo community hall ya kata ka por ni ka kwa hiban yerung re kimsha ti kila ong ya kini ki nong ki kam jong kani ka sengsamla sport club badon hang ni bakin ya lirung bat pansgau halor kani ka jing thmu ge jong ki nang ta ki don ki nongelam jong ka kesu ki bala lirung re kendit ka bangin yang ya don sabar kila syapan mi anda kila syapan mi ki syatit ki syabom martan di hadu ba ngam sgau la syu ban ong halor kani ka jingjia ka bangi lam mata gaski di ngi na galiang jong Voice of People Party ngi dang wan mata gaski tang ban aji kershan ya kani ka jingya ki jong kini ki ba nong song snong di habangi lap ya kani ka jingjia ya kani ka jingle donbor jong kini ki semen kompuri harkat bat kini ki harkat ka police department ka district administration kala pen bitar yang ikum ginong elam ro di kani ka jingle donbor thombor jong kani ka labanong ka ai na ya ki pajba community ngin menom laban pedang nginom song klikti haka jing syang ngidang mut ban lej ai tang ka suggestion ban presku thu ya ki pajba nri le ka government kamsim kia halor kani di ngi nagaliang jong ka party ro ngin haban hinusim tange debat sakawer ngakwa ban manjur ba habang ilapan pulom ya katu kipat ba ilapan pulom ya katu ke public hearing ke bala ong ban pelong apo madan football di katu pat ka jingelang ke baki khot hang tu po community hall katu ke bangim la ban priang namar ke hang tu la don tang ki bahi ngasem jong local director nang ta don katu ka ningut ki ba kershan ndri upat ba babun hi ngai ba ki pat ba narpo mentagas ngi kilemi irti hagaban persya ya kani hendrei siubuk ban ong ba kumbanga kren hang te hapo madan ba kani ka jing sim kabu jong bar jela haba uyolat ban thit leni ban pendon kam yangi upani sok pramangi
namar ka jing si kalong ba ngalalap hidal ki jong ki mat sibun ki kun samla ki babu ai mentang ski balai ki bu ai na hakini ki laboro si te yo lapsa la peja la ai ka pisa la kring ye ki ban ai kata ka jing kershan ki ba ki tu ki pajba ki kershan dei ka jing mus ki tu joki menni ki volunteer ki ba deng ki tu ki bach hadin bakilio skeu ye kan ka jing kren na kaliang jongi ki babun ki la berat ye ki tu ki bach denga hang ne ba kani ka jing yo lat ban pelong ye kata ka public hearing da ka batumbor di kani ngin le kendo ye ka MSPCB ngin sa ai da kata ka da ka jing maham ka batenge baya kani umde ban penulong namar ngila pen kre ye jing tho ngila pen kre ye ka jing kren ban ai ki suggestion ki views ki opinion jongi ha ka jing de bakande da ki le pat ki pin ni pat da ka bor tu tiga mut bangi ki nong persya bangi ki bom skewi hap ngim don hokse ban bangin kren namar upat ba hang ni uyeng da ka nong rim uang to ngila don ngila yo ngila munjur meswa ka tu te mat kan ne tangkat ni nai pen he syu namar ma ngimla syu ban im tang ye kani kepala don mla syu galak ta kal er galak ta ke galak ta ke jing ko jing khia kinong chong shani timangi pan kum ki bape ya ka distrik ki bape ya ka imlang ka salang ngimla syu ban chus ngam ya kani ka jing jing nam jing paj ba ti kani ka jing yo lat jong kani ka kini ki company yi ban pendon kam da ki briu ki jong ban pen ya syo pramangi kaningin hapet ba ban ngin haban aji kai baru ya kini ki nong chong chuno ti nang bakinom sya ila makla ha kata ka bisa menning ala ila kumba kala de ka election kala don ka kalian persya bar kalian kersan bar hangkar ka don kata ka jingya kawang bisa ka jingya thit ka jingya di ki briu ki bompoi perkhat ki baju syai meriang ki baju syai jat benriu menta ka singi pat baki don pat hakaliang baki kersan ni kini company ka ground tuki ban keren ya ka wall environment di ban keren ban pene besar ka meriang mo haba menta ka sipat ngimi sikmat ban kersan ya kani ka expansion ya kani ka top sem cement tinggal don ban nongtang kani ngina kaliang joga voice of people party kada hiru tangkap tang kani ka party ka banut ban keren kum gini ki baro namar ki ki party pipet kim junut ban le simenta bad upaj ba nagamenta ka jimentoy ka yap ka imjong paj ba tena kata ka daw ngi kum ka voice of people party kada ka suru paj ba namar kani ka sinong wa ejer kibabun kinong sinong kani ki persya tang dia de kiba kersan tengah UI ba kinong elam sinong ki barim nang tena po chirupi nang thangska nang nina po wa ejer kani kamday kasin ka arba ka topsam ka atem ban pelong ye kani ka public hearing hendai hakini kinong elam sinong ki ba miswaki kentaj mardor tekam yolat hendai masin yo nong kam kini ki batmai menta tegala don ka ka basel ka bangimla batim tikila aino ye kani ka NOC na kamantaban le expansion dengan don banong tangkan ni bah ka MCL kamday ban penlong kum kini ki hearing lada kamla ban pelong hakata garukom ka badai da kalenti ka basu kumasai dan ka ithau kulmar maki kum ni kalong ka ba ban ngaku ban kren sha supaj ba menekat bangadang yeng berkirang ba sinong ka ka bas niudur kalong ba way local director kabangan chim ya ka kerteng jung artan udai ma ponsi harangkat kebakat bangidang ya ye hani uai ya ke hukum ya ki kena sinong ki bakersan da ka baong ba lada kitei ki bawan persya ki mut ban thau kulmar ni ki mut ban huri hura dei ban ye shobe dei ban ai be yaki gila bat ki ding bat kitar hak tu kani kadei ka long kaplan kadei ka bala mangrupa ban pen kulmar makim dai bangi ki ba persya ki bawan pen kulmar mene dei kitu hi ba kersan ndak liu i ba ki babun palat kini ki ba ai jing kersan ki thaulat pada kumwei ki pin mi kulmar tingi imen ne pai ki hoi ki he ofsar pulit haga jing sha ki la dai ban ai jing seng le mo ba ai la chi cha kum tu kumni da kamel la jong kin kura kin sho ye ki riu kin thai ye ki riu khna ye ki riu samla hatu kam maki ki babat ay ka ai ki la ban chu pen khin ai ngum tu dangi ngi bakla ngi le ki kena jungi ki ong bakisim ga kiti hai le jong ti kum ni ngim la ban pidiang ngi penrem jur ya ka police department ngi penrem jur ya ka district administration bakum ka wei na ka bor ka bapait ya ka ni ka jing tulong ya ka ni ka public hearing ban ngi da appeal jur ya ka ni ka Meghalaya State Pollution Control Board bahkan nom pidiang ya ka tu ka jing elang ka balong hapo jong ka community hall namar ngimpat yo banai karkam gatu ka jing karkum gatu ka notification ka bagi ong ba la ban ai ya ka ni ka suggestion ka opponent ya ka opinion la ni ya ka jing persya menta ka ski ngim yo la habang ngim yo la ngin hablai bet setai seslong ngin ya khot ya kini kinong sang sinong na po nang ni de ngin salai ujor sa setai sa office bodon bulom jong kanika boot ban sa kawero nga kwa ban ong kumni ba kani ka jingile jungi parapat ba kanong po siya kan mi ka jing usam kan mi ka jing skusi
habaya kan ni kam la de kinong mi khmat jungi kisim khia upai ba ha ban mi kumne tengah apil ya kinong mi khmat jungi ndu RKMLA nang ta ki MDC badon bape ya kan ni kathan maki ki dei ban kren om ki pai ba ban ya ban yami namaru pai ba dau mi the phi singa tu ikan don hi ka jing bom ya bai ka jing bom ya renti na maki ki nong mi khmat ki sim khia ya kan ni tengah ngai ba kan long ka babe na kerpa di ki bakin yeng na kasur jong pai ba khnang ba ngi ki pai ba ngin yo ya ka jing da na ki nong mi khmat jungi tengah don tengah taban ong na kaliang jong voice of people party ngin yai don bat kini ki pai ki seng samla bat kini ki rang ba kilong kimi kilong pa na ka thai narpo ban ya persya ya kani ka jing kemu ya ke ban penhe leni ya kiwai ro ki cement company ki benang wan thamai ngini persya ngini malachu katu kala biang enough is enough no expansion no problem laki I more expansion more problem will create